Nakajingnya keren bat kinong pathai kubor. Hadin bala pendap gejing tap kerteng HDC office. Nakaliang jong kong badari tiling do nong lat kertong MDC jong ka HSPDP na nong stoin. Kalau ong ba, tang kawai ka an bakar pang bagajat ben riu jingi kadang bat scam hadu menta. Bat kata kadek ai jat kmi, bat ngidon kam da ka an ka batikna, ban omdon bawan muslia ka ne kariti dustur jong ukun khasi khara, bala bu baik bu rinti da ulong shwa man shwa. Ladangi ele kai ka ne, kin khellam ki dorbar kor bat kin yeng ki dorbar kha. Bat hangta kan kiu ke sangkama ong ke kong badariti de ke benrap baga kam aijat kam de ke kam simet rei ke district council ka don iki an ban penne pensa ya ka Kada kecing ang no jonga ba ya ka jat ka kong ke riti ke dustur hadin ba upareng wan ngila long kristan ngila e shadin nya baro ke riti ke dustur tang ka wei kum ka jat benriu ke bangidang bat skam duk menta tip kerpang ini kum ka jat benriu ke bangi aijat na ni ni don kam de ki an ke betikna bakin nung musya ya kan dikeriti ke dustur jauh pun kasih karab lebu bet bu rinti da ulong shwa ladangi le ka ya kan itu tip bakin klem kita ki dor barkur kin yeng kita ki dor barka hangta kan kiu ke sangkama ke jat benriu jong pun kasih kara niu igini kisi bementa ki beri bersyukran klem berkat klem tip ela ka jong ke tenai ki ong sarat ke aijat ai khong aishu shinrang ne aisha kan thairu le yu ki ong kadika kam shimet en ka kam aijat ai khong kam dei ka kam shimet ka district council ka don ko board ban shnai ki an betikna ban yada ban pende ban pensa ya kan ko hop nga kum ka kenthai ka bami shakmat ka ki por ka bamensha ka bangampat long MDC ru ngai ngoyu play ba marwai kum ka kenthai ngayo ban long ka member jong ka committee ka por ringkat bat kinong yalam jong seng kasi kinong hikai jong ka school bat nehu ki MDC jong ka por CM jong ka por kinong ya saj an ha ka por ka bangi mir nia tir nia ta ya tai kumno bangin penbhai kanika bil ka jong ba shila ka por bangin penne ngin pensa ka shimjat shimthong namar kata nga ong ipi ba ladang nga poish ka thong nga kwa shisha baga jing start ka jing shempang ka ba ulong shwa udon ba ulak pin kubor ringi kum ki long kumi be ka jaj kan ne kan sa na ka kenthai ya kata ka di ka wain jing angon ka baar niu i shisha ya ka jing shim kabu jo unong we shisi ba wan ka ni ka ri ka jongi ha ka ba wan ban kini kenthet ya ka khai ka pateng ya ka pyang ja jong kun ka bri nyau trep tarangi poish ka thong kum ka party kum ka candidate angut bangin da benyetre ringkat bat kiwe ki para MDC jong ke party bat kiwe ki party baka por kala i mengidon kam no ban kendet ben riu bangi hapen yada mentai kan ka pliang ja lem kum ta kat kan ka jing a jong kut samla ubom don kam don jam ki pasi ki kerdan ki boker ndai ondai apply kam ko ka kam sarkar ki thet ki ajar tika tham bakin yo kam baka sarkar ukan pun yo kam no de baro henrei kala dei ka por kum jat ben riu baka district council ka don yo ka bor ban nyada ya ka pliang ja ngiru ngin kendet ben riu no bangi poish ka tham bangi nyada ngin ka pliang ja but shibun kiwe ru ki banganga angnud tangbale si onda la poi ka syukihi ka por kan sabatay bat ka kam kan sabatay